Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilonggi kubor bam tagasngi. Hagaway kabenta balami naga show bapawnam Breaking Bad. We usamla puli chemistry ulashem yaladi. Hagabenta jong u Walter White uba im shisha. Ubla syathung banshna ya udrok met daga kinhun kai drok hachenai. Ka kinhun kalabu ya ke jaka tes kabari hagate kanong ba. Ban pinmi ya utay udawai uba pendi bu ba. Henry ka jingtmu jongki kala pulom no habaki pulit jongka chenai kila penpra yaki kam jongki kabala pelong yaki ban kem yah nyongut ki briu. Na peden ki bala syakem ki dan prangut ki bala pendep yaki engineering but uwe usamla puli postgraduate jongka chemistry uba puli hakawe ka college bapawnam hachenai. Ulalong ru unong job tamak siar haka jing puli Bachelor of Science jong u hakawe par ka jaka puli. Kakinhun ki samla ki bla pendap ye ke jing puli kelas dang ye ke jing kai drong da kabadi ye ke jing di buat ki badrit ki bla yo na we ubriu uba kerteng u Arun Kumar ubadan kamu kot dumale be ijon kabala register persya ye u hadin kata ke jingmut banshna hi ye udawai kelakta ye ki bat kilawan ra ye usamla puli chemistry ha ke jingmut jing perkhat jongki nangta kilathit ki dawai ki badan kam na ka benta banshna. Wei na kiba syakam ulay thu halaki kimi kikpa ba upli ka kafe bad ulashim kat tu kat ne ka pisa naki. Kimi kikpa jeng u kila shim ram ban yarap ye u da ka ba perkhat ba ukwa ban sedang ye ka kam khayi loong uwei upulet.